ban jong kane ka ying school government hang neh nong talang ka ba pen I ba kini ginong tray kim da pikir ba apa kin wan bantai gini gini tray kala ban wan rai ga jing mansau ka bajur nag bantai ki samla ki samhoy ki khulong ki bawan school sini le se kal ero kala ban dia sisin ka singan or te mano ban bak klik gini ya ka mensim yang ta daung karpat ya ki ba ide bat kene ka department bagi simkiah lor kene ka benta namar kene ka la ban wan rai ga jingjia basengsi hadir bo ni na kaliang ka sengin kwa ki bakum gine singa ba simkiah nang ba ka ek ka bahadin abot ka namjia